Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki pulit ki la kulmar thlem ha ka step sngi Thohdieng ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2024, namar ba ki nongïakhih ki wan mih na shaneng bad na sharum jong ka Secretariat. Ki dkhot ka Hynñiewtrep Youth Council ki wan mih na ki thaiñ Civil Hospital, katba ki dkhot jong ka Voice of the People Party pat ki wan mih na ki thaiñ Khyndailad. Ki dkhot ka HYC ki mut ban tur sha ka jingïalang jong ka North Eastern Council kaba long ha State Convention Centre, katba ki dkhot ka VPP pat ki mut ban tur sha Secretariat. Ka jingmih surok ka HYC ka dei ban pynsawa ïa ka jingdawa ILP sha u Myntri ka tnat kam poh ïing jong ka sorkar India u Amit Shah, katba ka VPP pat ka pyrshah ïa ka jingweng kam ka sorkar ïa ki lai ngut ki officer jong ka Lokayukta. Amit Shah, go back, go back, go back. Amit Shah, go back, go back, go back. We want